Hagen gesngi ke kan arterik ke jong ubnai rempang arajar arpuar ngin wan lam shapi ya ke jingekren halor jong ke youth employment ni pediang subha ya ki NONGISHIM menta BAROH syagani ke program ke jongi nadu ki NONGRWAI ki van ai ya ke kubor jong ki lemba ke JINGRWAI kata i GREATMAN WANNIANG lemba di para i jong i bat ni pediang subha ru ya ki dekot jong ke panel ya i JENNETH MAWLONG i balong i panel moderator i ba WANSHANBOR KHARKRANG i balong i wei na ki dekot jong ke panel bat kumjuru ya i kong MEBADA LYNGDOH bat ngengej baling ba kini ke Jingiaphylliew ke jongki bat ke Jingiaphylliew Jingmut Halor jong ni ke Phang lani ke topik ke youth employment kanong ke Jinggerku naga benta jong pi BAROH ki bapej ya kini ke program ke jongi ni pen kan maru shapi ba kini ke tayo ke banwan ke khat khandai trik ke jong banai rempang arajar arpuar namar bangin dang dep ya ke sngi ke khat sau trik ke ba ni tip ya ka kum ke Valentine's Day kum ta ke khat khandai trik ngin wan ra ya ke jingi kai ke kerpang ke banya day hapdeng ki samla kristan bat ke jingi day ha ke shongkha ke shongman bat ngingej baling ba ke ni ke program ke ba ngin pen i ha ke ni ke tayo ke banwan ke nong ke jinggerku na ke benta jong pi BAROH te shwa ya ke bangan sa IT si panel moderator ya ke bain shim ya ke benta bat kumju ru bangin yo sngo ya ke kubol lemba ke JINGRWAI ngini pendem ha ke JINGDWAI ablei buk pa jongi ubab neng sa sisien pat ni aingo yami ya ke jingalam bat ya ke jingdarin kat ke jongme bat ya ke ni ke lat ke bangla penyo naga benta jongi ke Good News TV ha ke bangin wan lam ya ke ni ke program halor ke jingekren halor ke youth employment nganget ku try be it baki e ke BAROH ya ke bangin yo ban pendem ha ke ni ke por kan long de ke jingalam bat de ke jingdarin kat ke jongme sngow ya ke bango bat shimru ya ke ni ke por ke basa na ba ke KHRIST ke jongme JISU ngidwai amen. Yang atu ialam JISU melong lo jongna langadon hapdeng ki Jingmut min simplot swai jonga me ai bon me juyada me long ulo ubang jukela snigi por pia jing snula nang roy di jing pang babun jai di wan ban snow Dembat buai hau JISU Unten em nyangi Namar beitang snau JISU Kapelat JISU melong lo jong langadon hapdeng ki Jingmut
Kimshem kadon hae Jingsu KABA janai kadon ha utrai tungin wan ha jan jongu yang un saai JISU melong lo jonga langadon hap dengki Jingmut men simplot swai jonga me ai bor me juyada me long ulo ubong jukela swai jonga me ai bor me juyada me long ulo ubom jugela JISU me long lo jonga KHUBLEI phi BAROH ki porlong nong pet thakne ka por bat sai sin gi priang sobhai phi shakne ka program ka bakarpang JONG ka Good News TV menta ka sngi ha ka bingi walam shphi ya kane ka program ka bakarpang ka panel discussion Halor ka youth employment bat ni sngo komen shi ka day bandon ring ka bangi hakne ka pori iba wanshan ar KHARKRANG bat ikong MEBADA LYNGDOH KHUBLEI shibon ya ka jing pelat por ka jong phi bandon bat ngi hakne ka por ti kajingkali ka ba ngadon yu phi kong kalong kumno ngi sngo tho shphang kajing yo kam yo jam bat kijing e jongka KHUBLEI shibon ni phi kong ti ha ka baning kong ti ha kajing so tho jonga ti kong ha bangi ong kajing yo kam yo jam ti mo ka de kata ke ka ba ai ngi kalat bangin trei ha ka bala ban kershan ngi jing im jing ba mala ka sngi bangi la ban im mo kum gibriu ha ba biang ka bam ka di kejakasa kejakadem jan kinap ke babiang te kata ke jing so thu janga bangi biang ka kam ka jam kata kala pendap ya jun kam jangi wa mana kasni ne ka bangi nak ka right to survive the right of survival kan ti chapang jing e pare te nga thrangi baro ngi so thu i ne jing e ban yo kam yo jam bangi phai chakaleng saudong kam ta bangi khon samla ni i jing e baki ut halor ka ni ka benta ban yo kam yo jam kan tinga trangin nang yakerne shpang kita ke e bangi so thu ke jing e ti katai ke banga so ka sur jing ki khun samla ken ha ka ri ge jungi watla ni osngo ba ki bon ki khna samla ki la persang ban yo e ki kam ki jam na sarkar ne ha ki kam ki jam la jong hene dingi pe ka kum ka jing don jong ki khun samla pare ha ka ri ge jungi bon pa ki bam pat biang ki kam ki jam tingin snang ya perkhat moi kata pe ba on shan yang no sha ti ba wanshan ka jingkali ka jong ai phi ka long thrai ke e ka daw ba ka kane ka youth unemployment ka dangjur bha ka nang mi kisnem kisgi ga bingkong ai KHUBLEI ya ka sinat ga shimi kani ka senjam khamtam ya re ban wanra ya kani ka mat phang mo ka bi dei bha chpang khna samla ba ka bi dei chpang ga jing yo kam yo jam juki kajing yo kam jing khna samla jing sha kam dei bandon kajing ya kam ki jam ki don hi le ka shulong no ba karukom penwandul ya jingmut berkhat juki pada kalej be sigi kam sarkar amang india kren sipang gunu ru berkhat hi ki wat be kata kam sarkar nilai pindape jing sisha saudong jungi hi ke bona ki benta ba ki khna samla jungi ki don lat ajing sha ba kinda BLEI ki jingmut berkhat juki ba kinda pej bahai la dia ba ke ba ki kasap ba ki don ba ke ba ki kwa ke jing yuki ngasnu ba ka kadon be ka benta baki kila bakin yo kamai jakpo bakin im namta ka jingba jingat ira dia ti kong MEBADA ke ek jing so tho jing ki samla shapang kilad yo kam yo jam ba ai ka sarkar phi ka jing so tho jing ki khna samla halor ka kam
ban yok kam yok jam mo nak sarkar kaya pher hapreng ki kena nong kendong bagi kena sor pi shanong kendong ka shong ba ki nong yalam jong ki shnong henry hasor pede kibun kilat bagin tip dei di teng namanga ba jiti si jakan nong kendong bun sir nganda keli ki kena samla mo mang sidon kini ki program ki bengi ong kata capacity building for youth dengi kreniki dengi kli ki shaphang kata ka lat jong sarkar mo ban yarap ki kena samla khamtam kini blalong school dropouts ti ha ka je kren jonga bat ki kena samla jakan nong kendong mo ha bangi don hab dingang ki program ko capacity building for youth dengi khot ki kembali pesan san phongut ka wegashnong dengi ya thu ki shaphang ki scheme jok sarkar ki lat jong sarkar ban ai kam ai jam ki mo te dangi kili ki bon bekimtip tering ong ki beli kimtip ki ong namar ba ngimtip ti henry kat bangi pedana sor bangi tip ba kedon ki lat jongka sarkar ba ka persang ken ban ai training ki ban ai ka skill training ti ki bon ki kena kimtip ka ta tingi hab banyi thu ki ken hab banyi thu ki kata ka scheme ka ba ka sarkar ka le mo hapok ka SIRD ti ki ong o kalong kumta tering yang ikat ngot kira school dropouts buon gi bai di school dropouts kan di ka SIRD ka persang ban ai training ki kata ki ka skill training kelab de ka beautician kelab de ka shna kumbi kum tai kan di kalong syaka badan kam tam sikinong kendong makin tip awareness kan ki scheme jok sarkar ki eb kale lada ka de kum gani ka kadon cukup ka scheme jok sarkar ngam tip wanshan jangka rural development hi nikren ni kata ho ki scheme sarkar ki bun hi bakin baki plilat ki kena sabing petibet ya dia bikin yo kam ki jambum song na nagaleng industry department lu ki don hi napo sinadi don baki kai tailoring baki ni kai kita ki beautician nang ta pre ben kai ben repair mobile ki don gitu ni tambah ke tenrai pada kalong ba ke jing sedang jong ke jing yo jing hi kai hapo school ke sulong ban pendep ke school bat kan sadon ke kam pada ba phila pada ba phinet ban wat ndai kam simdon pada ing sia ke jing pensu thu i khna pada ki ka sab ki don ba nadu por kidang li school hi bakin sedang bakin kin pentebit yela de la ni lemba ki jing pulia jong ki pada namta ya kata ki ka sab ki don ribun sen ngi lap ha jinglong kamta hi kadiba kibri pendep BA mo kena sama dengan pendep BA pendep MA habakut pergi play kamnya kampion driver kam beli pergi plan pergi puli ladi hadu MA kan bagi ni penlit ramta tu pos kidon pergi pendep hi BA pendep MSc BSc BA nanti ki play dukan pergi long beautician lani ki pentebit eli dia su juti kebaga tu saya gila tang kelas 10 la abyang ni pentebit eli dia tu skill development from that point of view kan vocational mungkin kot mo vocational training kalau di bansang asana du pagi dang late school kan we ki kena na du pagi dang late school ki sutu ki lat you ki don nda kila samla la san ada ka por ki bikin kamai kaji ki don lat you hangta pre kena la ne kena pre ki susu okay nga thang tibet hakani ka lain kai ketulanti pre ka yalam ne ri penepek menta bre bungi om bodon ka jing sha ka jing ka diba kerukom ya hi kalenti jungi hi ka kala ngo babakla ke ni tara ko wan gajing nga try pi ya pe kini education policy jongi ru nga try ngi je kan pangkata kumnung ilan besu kata kum ke yung ba banshan ha ka curriculum jongi mo bangin lab ya ka skill jongi kena dia kata ngi hang ni hari jongi pat la ban ya kan pangkata ina shuya be da katu ka curriculum ka bala julong be na ru menshwa mo kalau kum ta hi ba kum bagi mi pa jongi ki hikai ngi bangin le kum ta ngi sko ngu be tengah try ka don kam ba kata bi yung ba banshan ba ka di ban zang du na school nei te ko meneng ya kan pangkata ka kini ka jingarap jong sarkar mo kam tam jakan nong nei te ha ka jing yu i ka jonga ngai ibak shat jakan nong le kim tip ru hi mo te larai rangi ya kubur ka i yang bawan shana ka zang na school dilada ka sarkar ka persang ban implement ya ka scheme jong ka ka DDU JKY dei te kumur kandon ka jing bentoy kanlong ka job king ka scheme mo na malam ba to ka scheme ki ai jingarap gi kena
kham tam li ki school dropouts nei ki pha training ki pha ki jaka ki prepare training kan kono ka sap ki khna ki don tinang tu pade ka ai ki job placement ru mo lada ai training life sangut ko life sangut ki yo ya ka tuka ya ka kam ka kum tuka skill ki jong ki ka training ki le tem ta ka jing ka libre king ka de lada une ka tuka khna ka let pintabit ya ka tu ka skill ka kum ka jing ka sap pagi don ne ba shulet ya ka let na marba ki wan ki nong tre jong sarkar hasnong nei ki supan kerteng jong ki nang ta ki submit spot ka blog nang ta ong yelik sata klik sata dala kam don kata ka jingya sno jong ka sap jong u ne ka khna bat kata ka training bagi ai tingami i kan jing sai so nang ta namara le tang man chudap bat ka balet ndok ka jing man basong baha te ka pher ken pi de ka pher shibur ma lom kino hikai kin teng kidan belet ka as profession ne mo ne as vocation ne kom tangim tep ken te khap ban so thu ken kata te ban kren chapang jaka saru kum ju hi ngi kren chapang ki khna ki bang kren utang hajing sengru ki om don kam ning inde ki kendu khna samla ngi ong tong don ka je kren pang khna samla ke ki jing e jang pi te ki don bakren chapang mo ka jing pulin hi ngasam ki jing di ki mikpa but bu na preng ki na kata ka employment Tering yong indangi kili ki sapang kata ka lat pitet nang kilat jong bak sarkar ka ai mo lagari jong ka urban ne lagari jong ka NULM ne kimtem tide hang ta bayang tenteng nga kasuktik ki jimut jiphat jong ngam tep mi phi sha na man ong shibik ki kilat ki bangila ban okay ki jing ai jingmut jongi moi ki kinhon balang bakila ban le tenga songo gedi hang ta ba ple ngai i ba lagi khut sama jong bang kimtep ya kilat jong sarkar baka ai mo baka play yaki bikin wat kamat jam ti ngata kiri kapor bagi kinhon balang kin ai ke awareness programs ken ai ki trainings ken yaki kena samla bikin tip mo nama dah tu kesimu bawan chang ide keren yang batin ting long ngilit jeseng ngidon kam yang kijing bam ke jam sim hedeng ngidon kam lo kijing hikai man yo ke kijing bam mente kam met ru nei ken tentang ngim tip ken ngishu lo metang kadim long balance ken na shu semua komta thì con mi bada phi ong ba haposol bon ki kon samla kitip sepang gini ki scheme ki baka sarkar kidan ki batip kidan ki bamtip ken long hene bon ka jibamtip di jakan nong kondong thì tharai hatu kade ka long ka jing duna ka advertisement na po ka sarkar ban advertise bahai ki shadow ban poi shadow kin ki strong kondong khang ki kon samla na po nong kondong ru kin tip kin long aware ken ki scheme ba ka sarkar pi de kren cha ka nong kondong tangi nga shusngo ba namar ba mde de ka burom ki bon ki mi ka ba pi gidang duna ka jing tip nei ting ki shishan yap ki nong lam shnong ha ki sordar nang ta pre ha ki video kum ta ter nei no ya jaka sordar bon ki mi ka la kam nang ham start ti ki mo on chan mane ya ma ting ki khun ki la shu ab bi ki mi ka ki ni thu iki te lano ki mi ka kin build ki khun ba phi phim de ban up e ka kam kan tit ajing khang phya ban let de ban wat ye ki lat let ki office let ki department skilli ki kam ki balat mo ngin pat ye kren mo ye ka benta jong ka sarkar be kumnu ka ai kam hering nga shukram itang na liang jong inong song snong jagi khun samla haba ki don kam ka kam ki let ne ban ikli lomlong ki kam hikai mo teng ki khna ki ong nim pa yo kam hikai te jai bangadon ka background jong kam hikai ru ngashi ong shulit submit ka application jong phi shuli bu ka college yo ka dong ka por bagi don ki retire no ki don ki resign no tikin don ka application jong phi don pa ka table ka jong ka mi jong principal un sok hot ken te tangkum kita ki small example ngim la kam ketik ki jemut jong ngin le ken te ka no ta me ka kam te ngim te tengara ka shimpo te ngim sung thu ya jong kam ngini hapli wat i mangi ken te ngam tep banga ngamwan nga yang sarkar i bawan shan i wan yang sarkar te phile ko no ki advertise what's no e kata benta ken advertisement te ka ya re kawai pada ka banga i pada ka jing duna pada hajang be compare khamtam ki benta juga di India jungi ka ba kena sama jungi ki duna ba kane ka konsep ban puli ta laga dei magazines ne laga dei journals ne laga dei kot khubor ne kata ko ka ba susi ngatrai lingidon ki ba niki bade nega ki ba lat pathai khubor ne kitip hi ka the volume of circulation of newspaper hapo shillong ami busong no hapo urban area po shillong ka longkum no ti phina pe hi khna samla hi li ngatrai bun hi gimte
kim tip hi ki ko khubor yu ki bolong kita ki national newspaper leni kita ki regional papers but ki local papers pre bakin differentiate ye kata but ki jai ko khubor yu bagi di ban puli khanang kan beli ka general knowledge chungki kumbuan mo segani to mata don ka kam sarkar don ka adjustment ka don ka written test mata general knowledge pina hapuli but kata hi kapen hi bi baki kena sama jungi hi lemba nadu bagi dang puli bagi beli la dia ba okay I should build my general knowledge kena bukan don ka exam pre ngan long equip pen mentan la sang exam pre seki khore ban puli general knowledge it's not right na try boni kena sama mata pinda ya if you happen to walk out and pinkali monobri home minister na try kimute monobri education minister na try hardly dil no so pi ka ngon phai beng se kom wanla ka jing su thu ai khana khamtam ba ka puli puthim kimdei bon chu puli taman pass exam khamtam dei nikla poi di class 8 class 9 class 10 class 8 bikin perkhat namta ka lawai le jong berkata pre kawan biang pre na ka nongrim pre jung kimi pa pre ki grum kum no kan ki ai la nem hi khna bikin he kin san ha ka jing su thu jung ki khna hi bi ki kimi pa lani ki mama lani ki mi pa ye kin su thu ba ini kon idon kata potential but kunung in channelize pe potential kan bun sen preng in dalap hi ngat try sar hi kini khna samla mata ki shule bi ki kimi pa ki kwa ki habakut pada dikimla apre bikin im kata ka jing im lani ban poi kata ka thong bi kimi pa ki kwa ki pada dan ka sadom pre ka to ka jing ya pher jing pre hi yang bo susi gare ba bun khna samla bang im mata they break down so easily ba gawan phai biang singi kimi pa gen namar bang ila pun suplat iki ila su pentian nadong sedong hi hadu ka riam ka baik ka jain school ne ki kot kisa ni tai ila pun biang palat mangiem hadu bikin tip su da kala de ka por ki bre bi poi bre to kerta bre sa arpo san sembre bagi hap pe hi la dia but ki hap dili ki problems bre ha ka jing imam de hang tu bre ki khalam nge te kana poi bre don break tu yo kam sarkar diklayo hadin lai saus nembre dia loss nomor BLEI kita mo ta yo kam sarkar is a livelihood mo kan you but then you will find their loss kim contribute a pre society pre te ga jikli hang ni nga kwa ban kli ge man ta piong sephang ga jing yo kam jing khna samla hato ka kutang ga jing yo kam ni hato pej ba ka jing yo kam jing khna samla pre bakan te pre ka lawai pre ge jong ka im lang sa lang pre jungi man ta ngi petang silim khot jing yo kam la yo ga kam pio kamai jak po are you building a society kata jing kli ka ba he man ta ba ngathai bon ngi da pej pre kata pre kan wan ka jing sain dur pre jung ka jing im lang sa lang jung mata ka wan pre se kata pre namar bangim sim focus pre ha ka jing ai lat ikhna samla hi bikin express sila de yake ibiki kwa ka poi pre hadu ba society mata ka long so irresponsible ban bo ken yi kata jing long try but nga sai bon gi ban pej lamba kan ye ko bo susi e ga di man ha kan ni por ba dap ka state sun post nem bon ni ki khna samla kim sim tip de modur kitu ki bele hill state bangin yo shai kata ka jala la jong ka jing jaum sep ka jing du thia du dem nga thai ka jing sacrifice ka imlang sa lang ki du ka basir khai bangin yo e kata ka state la jong hato san post nem ki khna samla jong kim tip e sabang kata tikani ka diga ka reflection jong ka jing long ha society ba nakaliang ki longyeng lang sam gi da di perkhat thamai but ngan simru ni kabu ban nakalian jong ka balang ru an sai la di ban pej bahana kan ka mat ba haki jeseng samla khamtam lei baki di ban bo kini program sa ka ba ki wanra i guest speakers pe bakin tik i jing mutu berkhat ki na amde ban chong be oh khat i brief for career counseling de kata ni khna am ta di require personal counseling shwa they have to know themselves first. If you do not know yourself and you give them anything, it's not going to be of any use. Sisa, kata bang i kan. Na ngai la dia ngalong involve for sports ru, but ngai hi khna hi ki ba yo hi kalat hi bikin express la dia. Na try pi osngo yo ta yu jung bibilik. Katu ka jing thmu jung bi wara katu ka di ban kringi khna bikin wan la kai biang. Mo semadan knarit. Han rai lamba katu pada kawan ra pada ka jingkala wa pher ba kimi pa hi wan ong de ngim sim tip bu khon jungi le ni khon jungi ka don sap
ngim simte bagi kondungi kila ban ya deal bagi kena kumni ki bam itu ndai tamba ki don katu kum sim ban banyak tu don bagi wan ong ngatrai na phila ban pelong khambon sin namar be ki kondungi kila ran palat ndai na ki wan kumni bre ki alat pe begin express le dia tigidi kini ki jing wanra haka imlang salang in society in communities am kabing ladi ban pej ban bil ganya ya society jung ngatrai mebra in kubur gani bon ngi in kubur gani ba ka generation ngi kalong bodon bok palat ngi namar ba ngi he ngi san mi kpat ki ai lat ngi sha begin ya kendu i marjan marpa begin ya mix bi bhai bahasem but kumusong ba kinong wiru ki bangi mi thoru ki ngi lat begin ya ngi tho ki but ka pelong ngi ru begin kamlong alert mo rei pinapet kumnungi he san man kumnu bagi he san kena ba menta pe kala ya pher bak labak ba dei hangta bre ban song bre ba unemployment kadon kata jingbon ban kam rei ngalong ai pi kumdi banga don ka musim ba kwa punya pher jat nem no ne kumnu nongui na bar unwan ha shilong jungi ha jala jungi ha Meghalaya jungi unwan hapo lai sau benai ulala ben yeng kita la jong wai ke yeng kalenti singkin wa hapwan Henry im kamai jak po bre hangur kom berki kena samla jungi pre ki bolong trai kan ka jala jungi pre ki dang obre bom kam tagamut ngi kum kirang ba ngatrai ki bape e ganeru na keleng kinung sensaru na keleng kinung pnya balang ru ngatseng ladi bon pej na ka wei pre ka benta pre ha knur kom bingin wan ra pre ka jing kersia ber ka jing punso thu ek samla pre ba ki di bon sungu ta jing long trai ban nala dir ki di bon su thu kan bagi kwa yu te bawan char ki shiyo sngo ba ya kane ka jing ong mo ba lada ki khon samla ki yo ek kam sarkar ka long sikyo ba te ke jing sngo ne ke jing don jing ong ka jing kren ne ka jing ong ka pidon ban ong halor kata ngai ladi nga trai ba sarkar mtala palat lai posnem kawai ong ba kata ke jing ong ba ka yo kam sarkar ka long sikyo ke jing im menta nga trai kamlong shu umta namar ba pilati bi ga kamlong yu ba kamlong shu di pension ngatrai ni fiong secure ki bri ki pet nakalian ko pension enrai ngakwa banwara bra kane ko ga jimut pada how do you define kata jinglong secure kai is it from the money point of view dani na ga jinglong ai ngano I feel that if you're not happy you'll never be secure dai ningi pet pada daga kum her kum sandungi pre we look for something that brings us happiness that is where security lies kai te ngatrai ningi pe hi kam ngale e kanu ka kam hi banga kawara jingmen nga nganda ngatrai redusi stioru ngam so eru ngamnum ong ba dalakut kasi ni ngathai pi layo kam sarkar pi ong ba kawara security you go back home and say ngala thai kam ra jumo so you do not contribute anything to the government and neither to society kumno trai ki lat ki lenti ki ba phila ban ai jingmut akane ka por ba kum ki khon samla ki la ban persang ban yang halaki jo ki kejat ke ping jiat kam jeliu khandet mo pin ngi kan spangka ni ka jing e banyo kam ya jam ban ngi kan spangka ka skill training nei ti ka jing persang jo sarkar ka dan mentali menak how to snam arajar khat sam ni ka skill in the mission mo o nena modi u launch ka to ba sa folklore ki bri gi kam dei ti dang men chim snam ru December kat kum tu ka report ka ong ba kini ki komba lai point san klor ki brio ki wat kam bat komba prapolak ki di tang ki kin thei tingin dia perkhat ya kata komut ngila em ka pathei ba ukun bu ne ka ki wat kam ti ban so thu pade ba phitrei ba phin wat e ka kam ka ba phik ba ka hap ka sap ka jong phi na try kata kan ngila ban trace back biang sha do ka poblang ni school kumno ba ki mi pa bat kinong hikai phi kinong hikai ru ki di ban tip ken ki di ban tip kumno ban san do ri khna dei takarau nga try kini ki ba hikai school ki yo auto ka teachers training kumno ba ki di ban identify ki khna ki ba don ka sap ka ba kumno nang ta ki don phi jang ki khna am brok ba start jing hen ni udah ablang ka sap daga way bade ni hang ni pre bom nang mai ka jing ken yu bom nang ya ka english bom nang bom long
Bomnai ka science bomlong. Kamlong kumta. Ti kinong hikai ki diban ka skill. Pi ka skill kap zang shin kinong hikai. Kumno bikin lap yaki kena kin tip yaki kena kat kum kasap ka jongki. Tala kinang banle ya kata de kin yarap yo tu kena bun he halor kata kasap ka jong But anda la sha la dep ka class 10, ska 11, ska 12. Ti kumno unang watch show, unang tip show ya ka no ka lan ka ba ya kum kata ka skill kasap bodan. But hadin habudu kan sapa kita bi on cham ne pinwat ya kam bakat kum kasap ka jong phik ban ra satisfaction ka jong phi nai ban itre ka kam ka ba phi ong tamal yo kam namar ka jingmen ni kam de kat kum ka e ka ba phi ong kat no phi yo hende ka jingmen ko ba hang no phi don yen hang ta phi kimen de nga try kata ka di ka training nado nang rit lema ki mi pa bat kinong hikai dei da to singi na ikan bat ibi perlok yo nga na ba Nila shal si singi te hadin habut te da apply kam gi kena ka school ko jonga dengan sapet shwa yo de gi pass ha uni 2019 2020 tengok belai yang de bo pass online de yang ta te kumno kinwa nikai ka school ko jonga gi bakino nikai bo spetu gi kena school gi petu ak to por fi kum kita gi kimi tengok yang ngatra ka nomlong kom ta ka bomot ba itai pro jonga mai don ka school isung thu ba don kam sha ban yo gi nikai ki ba tibet ki ba jana ba ki ba pensi tomil de Pi haban pensitomel de bagir kini hikai magino hikai pensitomel de kirap lagi kena bakin pensitomel de emde benci spoon feed pi namar kat kum ke training ke bangingi ngail dir ngayo tak training bari ban tristom terlak da kum duki kena mentak yang mis duki hendai kam de kum ta hikai ki bakin pensitomel de kena magalong ka jumen to yaki long mo to ka jingkren mo kong you teach a man you give a man a fish you feed him today But if you teach him how to fish, means you teach him a lifetime. Dei, te kalau kumta king ha ban pet. Te shoso kumta te ba wanshan. Ngai kubur ge bong I MEBADA ba ka ngap hai dien beng sing ngap pet ka komlong ki jaga ba yo jing kai I khana jungi. But kumjo ru ka jaga ba ki no kai ru ba ki yo ka jing kai namar ba ya kani laju ekran hi sarkar ba ki laju pulong hi program ki refresher ko samtai no kai Ngai kanungot ino kai break sim kia break tu refresher course ki nomor ba bonsen ki smo gumba kadai ka additional burden and additional responsibility ngai ki diban sim break ki break ki lat break ki yo break ki nik ban yo jing so thu thamai ke nomor ba kaban ya ki juk dang fair kar kom hi kai kham tam nei ni ka ba the psychology aspect ka ba hab ya dir bi khna nomor ka por mi ka fair no hi kai sura du ding ni lai tieng no bro khoi lai ai be ni mata kata kam ya chu te kini ki ba nakaliang jong ki no hikai ba ki di ban su thu berapa de ki penstom hiam ta kamot katuhi ka karung hai khna le ni ki no hikai hi kim penstom ila di hi ti khna ru ki insting de sim lawan ki insting bre khna bre ta ka mut ka ji hikai lu ka hiar kami ka bar bre khna bre ru long u sim sting no ila di ni khna sim sting no ila di ba kam pelong ki bre bakin kli la dia bakin pun ketik jemput prat la dia nga bit hai kampelong ki bikin eksperimen bro merkawi nga klep an ong mane karong ba bun sin kar kom pen he pen san jungi ki khon ki khna mata kalong ba ngimsha ki bikin bakla kata kri ko basni we hadu ba ka penti khna ki number ba ki he ki san ka tu baki ngamlong man bakla ba kalau nak buat fiksi ya ka jeng long jong uni jong kane ba ban peni ya ka sap la jong nang peni sap la jong ngabakla nang sesa mai nang sesa penstom nre ni pi ailat hi khna hi bakin le ya kanu kino da ka jeng tieng bakin bakla bat lemba ka jeng bakla hi ka te ya ki am ngi ka to hi kan de ka sen jam ka ban kong ya kan ba kyong mo the more you make mistakes the better a person is. A person does not make mistakes, I mean, he does not do anything. Bikin Phang tu ka Phang ki kena ni bikin tips Phang kam ka jam. Di kadang kau ka bentar ber bunyi kendu bikin kena samla apa de. Kiba orang berbagi tiang men apply kam sarkar. Fi kum kita orang ye kendu. Da ong da lapas BA te apply kam ki ong sulut tangga bai Xerox. Ki ong dari yang tu ngile itu dari mentoy. Ti nang tar ka bamo ngam tip kenya kan ukur kom bang ngam apply kom sarkar ki ang bahab biang ka pisaru
Tingam tuk yang kumnu bawanshan kalong kumta. Oh, kita ki jingkren ki ya hi tambah habakut pada kalong kumne kan ba. Ni gidon lagi jong nong mikmat lagi jong konsensi mu musyong na. Hato ngi jukeli ki nong mikmat ngi hagi ni ki phang. Leni ngi ya kal kum ki le ki nong mikmat. Nomor kum musyong no hi ngim shlur hi bengin keli ya ka bah bengi di bandon benyo bengi hem. Takamon you do not exercise your authority there. She say no pilali the word you exercise your franchisee no, you have a right to question. And we do not exercise that. Balingi exercise kata nomor ba lapan he pensaningi dekat jingtiang wan numle ka to nomor yo phibakla. Wan le ka to phibakla. Hado ba kapoi kapot ki bikin hap kli no mikmat ro halor kini ki benta ban kli ka sarkar ni benta ro kiti. Tengah ngasuh ba ketenrai kalau kata kan ba nginda kwa penhe pensani kon hi bikin la sya bakan ti kita kalau mo kumenang ong bakan ne pi ong ni ka unemployment among the youth hoi kalong mat phang ka ba kongsan ringi di ban pet lu iki benta ki we pada hatol diki yo kam ni jam are we building a better society? If not, then what's the point of getting a job? Kam na jingmut kan mar ba kerja beri jungi ka badet hatol ngi susarong ya ka state jungi bakalong ni mata di yong em kai ka benta bang ngadan benda hatong ngale kata ka benta de neta karau ki kena samlam ta kum chong no ki sakama ngi sne ye ki ba nomor lembaga jingi de khamtam ne line sports le de bona kena samlam ngi open interact bangina ai lat pre ye ki pre bikin wan pre banya don benta lamat ngi pre ki tu ki jingla ka pre ngi isha bakilong ki pre ki ba ki kena cha ki bab no phe ki poling aphawan nyu bujim step ki byang bai dam kan no jenmir kim ju thunum kim ju le namar ble ki le ki box nat da te bat sakawi ru baki yolat bakin kumta mo mana bakin express le de ba kam de ba sedang hi ngaju ong ki ba wat ding na phi bakla kadang la man phi on pe nga bakla ka ni kalan ha ka ni kaliang nga on pun be phi ban ba phim le e de kata I mean nangi pe ka unemployment among the youth he must look at developing the youth first hatongi la ne em bangin te kita ki samla jungi pada ba kan unemployment doesn't become an issue Na try kata pi ong kaskut tang ta ne kan ne ngiri banyai no pan long ka jingrap gi beru gede hang ta pi bingi kimilin di ginong hilam gi jungi ken setelah dia banyak ngogum gitu ki kentim jong ki barefoot doctors ha ki balik keleng betul ha ki la stristam ki don tu degree hendekin ki lan yel de ki erap keleng de mentaro la ki break bran ka bor ki break bran ki department of fair ka bura mi ki ken ki kloin em banyarap gi be ha ki kloin em banyarap gi be ngakan mau ketuka executive director jong ka Oxfam International ken ka kuten ka Winnie kong what is there in growth if we do not help the ordinary people to thrive te kemud kinoi lam jingi ri ban ken mau ken ban samlem ya kata ka jing tip shaki khon samla shaki wa yetho ken ke ek ba tip ailam ken yi be hoi pla bat to shki pla bat to bor ti yetho ken longi klon ban len yela dia te nen re bangi la tip ngal adon kan ka buang adon shki te ka akut hanga tilda kamlong kum tat ki khon samla kina semakin tip kumno tilda ngi kloi ban klet ya kata ring yetho lem shki we kum ong ba wan shan ELD don interest ka sports I reach out shki we kum manga tip mos panjung ini kibai te kata kan alam shkibai te kibai la nang yo jingmut te kiru ki kena kini shishnong ki thau jing ki kini chi jakan nong kin samlem kita ka sap jing ki kadi banlong it passes on gen te ngatrai kata ka bangi nyangi kimil tin ginong elam gijangi gibri ko bat ka bor kin pin I kata te bangin samlem ya ta ka jing tip bangi kailem ki kibai mo lada kum ya khasi ndai mo ubat shnai do kin bat ban nam tak jingpang per lada ko tang hu yang ni ju so benut hendai lada u tho ki khun ki ti ki prasa te to ka sap ban china tu do kin bat ha kaya te kalong kum ju me ki jing nang jing tip ha halo ki discipline ki per to nya sam ni ki bai dei ngaso ha kata kom ki khon samla ro kin long kum ta kin yo kata kin inherit ya kata ka jing long na ki dong elam ki jungi ken te kan nu ka sap ka ki yo pre kin sa sam ki bai ru namar bangin pech ki jakan nong kendong mo ki to ka sarkar ka persang nang bakan ka National Rural Livelihood Mission dei ban khot I khun samla ne ki bri hong to ki bam ki baduk ki ban kam ki form ki SSG ki self help group
nang tu ka ningkong ki sedang syarak bai Aisyah jar sanspa iki hadin pede hadin rubenai mat ki sa ai kam penbun kata pisah khasan hajar ka no ti hadin pede rubenai dik la form federation ki ai kam silak tam ye tiki nang top ki link ki banks tiki tu ki bre ki bam dan ki basu em dan ka rap karyang ha ki yo itu pisah tiki yo ban sedang kam sang jam ka long ka jing rap ki ken ti to pisah ka badan hapo ki ka revolve ken paling jaki nei te kata ko de ko we kalat ka baki khun samla ki la ban le ban sengi tiki SSG sik jakan nong gondong til da ki la yo itu ka kam ka jam tikin sam lang kindon ka jinglong te la ki yo ta jinglong ban sam shiki we tikin hikai yo saki we ki kha samla bakin le komta tika it passes on ke te kanum kut kin kata mo pi omenek ni di ban pass on ken shiki we Even though from the spiritual, biblical aspect, it all starts about sharing. Kaya bodan hanga nanga kloy hi bangan sam lang kiwe ngande yu bangan bu. And kum ki kun kristane ni yong bangi duai mo man ka singi ni duai bangi pan ji kurku nu ble. Da ka to ko ji kurku bang la yo nanga ngam kloy ban sam ni pan ji kurku su kan rung hei. Lo adap lupa ta kim kloy de ban sam. You take out all the blessings that you've got. You share with other people and empty yourself and more blessings is going to come in. Nga that is my concept. The nga try haka jingmut berkhat ru kala dei ka por ni I mean nga try hang ni bon ki rang ba ki ban pai hi kan ka ayo ba nga try ngi expect bu brio do bar bu unwan ban kersia ngi ngamta ba ngin ie ja kan ka ri ba ka je brio la jong ki di mangi hang ni ka ngi ngim tre ban pai hi nakaliang banyak bahaya miat lang berkhot pada bangami sabar hi dangam kwa dangam shon hanga bangai ngai i kena samla bigim don kata ka khmat bu samar khi dam something is wrong somewhere tenga try ka de ban sang nang ta daga nanga ku mu nong chong chnong hane ngai ngai ya itu ngai kena samla kim don kata ka khmat pu samar khi kim don kata ka jinglong ka ba ka ba itnat ka ba ka ban te ya ka jingye dei hasnong athau takamut kedukti sanga ke umurang ba ngathai gron jing bakla he rokom ya jungi ne ko rokom penya chnong jungi te ngathai namar ki khna samra ki pe nuksa te ngana ye krem bitai polok menta ngathai ngina pe na ka pleng jong yelam hapor bi le mo ngi yo ta ka hill state ki pun hai krdeng la banong ani ki tu te ki disha ki ta ki nong yelam atom ta do we have role models khna samra jungi do we have role models to look up yes I want to be like this person and read his life story. Ba oh niu long kum ni ta nga rong athai ngan persang. Raymanta pin pe khna samla jungi ki they look for role models not only outside India but across the globe. They look at singers, they look at sports person ki ba munchong no okay I mean from the glamour point of view yes ne tamba pinong hi ban te hi ba ya kalawe hi ni ban don ki bria ki statesman ki ba kena samla jungi di look up kan marba ban bateng pada ya ka pateng jungi pada kendai tang kita hi otherwise kakin pi ong smang balang mo ba ka crunch pang jingi dei mo ka hikai gen ti pin ong lutan sa balang wat ka perthai rum ta mo ki ong ba ka we ni ki profession menta nei ka bagi wat bagi brio ka dika human resource HR mo sought after profession gen dal da ka perthai ru kata ka digo we ka kam ngili ha balang ni kala hikai lu pa ting la di brio skata li ting di benang ba gen bantei gen ya ka jingi dei para brio ti hab de nang ne bre gen ti ka nungut ki role models ki menang mi tengam tam gen ni hab ya kada i la nong taro ka long ka jing kersi nam ta ka balang ru ba kari ban pej ho ya kata ka jing ai ban kenja jimbam siem ba kan te ki brio ka di ka we Ndai ka di ban pej lu nam ta ka jing te bre jung brio hi lene ka brio hi ka jing long bre ka ba hato ka to ka jing kai jimbam siem ki yo hato ka wan ra sa ka jing pher ka jing im jung ki ba ki la bre ban impact bre in a positive way bre ki na samla bre ini jing kli ki ba ngatrai ni bo khamat ki ba pej ka ne ki ba suthu ka ne ba kin kham pej janai namar ba kani hi kan wan ra hi ka jing kala ka namar ba ki khna samla jungi hi ku muchona borobar ngi ong ki kalawei nam ta ka imlang salang jungi kalawei nam ta ka state jungi kalawei nam ta ka sarkar jungi khamta me kalawei nam ta ka balang dengi ni khna samla jungi kimdon hi kata ka jing kit khri hala dia ba ka jing sotho ila dia ba ki ye ja ka balang tanga thrai
kamnum slam kapor bang salong belum support England cha Wales ni tai mungkin sathli no ki mani ke bekna samla nomor kim yo i ya kata ka ke jingbam ka ban tei ki pada khana bakin kin long ki nuksan nam ta kim lang salang Te pitharai kumno ba ki balang kila ban yarap hakane ka banta ban jubab ne ban yarap iki kon samla haka youth employment ngan no sikinti Halor kani ngathrai ba naklen ko balang galari ban kham page no ban conduct kinja workshop kinja seminar wanra prek ni ki resource persons ki ban wanra mdei tang ban ong ba okay kadon ka kam hangta yu lei ban pun so thu ik na samla ru kai bi tibet kadi ban sang nang time kai bi ki kwa khna mta samla ka ban kong yang ngathrai mta ni khot khna samla ba hangni ban chong la ni kli ki pikwa ayu ki jing pi ngathrai kin kan ki ban jawab nomor ba kin perkhat ngan ong bakwa mi pa ni see for them they relate to that they na po telong ni musim bajong pada musim train ki pada bikin sutu kai baki kwa de ngathrai na kalen ko balang ka ban conduct show ki workshops ki seminars get some very good speakers ki ba bit hakini ki subject yum khnaba nomor sistem khila ktik hi ka jingmut perkhat jing sa samla ba la sutu ba ka ade ka por ki bikin samban express la dm then pin wara pada the next step pada wara pada ki brio pada ki ba pun sutu ki begini ki don ki lat ipi pin yu ta kala suk ni ki kumane so ban sang ni ong ipi service sector mata there's so much demand on service sector pinap ki khna mata pi mu chong no kum nya thai ki ni ki home delivery ki ban mata mu pu ju poi perkhat um so ve pe kina sama ju ni pada ki bu akam hang tu di nomor company bagi don kena to ki don ka scooty ki don ka RCK ni tai ni don break ki bale entu ta makin chuyo pocket money ni don break ba ki don ka mensim men serve ni ki kena ki ba wan hi ban deliver to ki ba don hi ka mensim hi ba ban serve klong dokum bai tenga trai ki la dei ban sang ban pun so thu na kata kalyang ai ba ki kena jungi hi ki dei ban ai lat ki bakin express la dei otherwise ngong ai pi buno ka don for jat li ka mang ne ru we are not maybe we will occupy 10,000 people but then we are not building a society for out of it kumno ka balang dei kala menyerap halo kini ke benta ngai shmet ngasonga ka baningkong kalong ba ki nongyalam hi jungi nya ban sutu ni murung nongyalam ti ta dang sutu ki nongyalam gi jungi tang so ka baningkong kalong ba de ki yo ka kenja leadership training namar teng nging shong ni dak sap ki jik problem jing mo jing ki kna samla ne ki kunun sing samla shom tang jing jing ki hindre ki pen ka frustration gi jing ki tinga sngo but ngimte pre ki nongyalam gi long kumno bangi te ting syukrok ti ki kalau kumta kan te nali ki nongyalam ruk shong baki long ta kna samla tinga try ha ka leadership training kin yo gi jing kai halor kan ka generation gap halor ka jing kala jing ka por hang to kin yo ki jing tep ne leadership training te kata ka bangasok baningkong do kaba ar pede kalong ba ki balang namar kat kum ka jing so thu jing kum shubo mta kum ka kani ka good news ka jing ka sinat sat mi nei tingi dan kum ba news pa li balang e po tilada ka way ka balang ka le ka baseline survey ban tip kat nungut ki khun samla ki don hapo ki balang ki jungki mo ta nang tap de hata ka baseline survey kin tip ka yo ka kot ki kalong no ki mi ka long no ki pule ka no ki kena ki khun ta to la don kata shock information yang nang ta ka balai pede ki hap perkhat thamai ki nong ilang balang asngogen de ki so chimkhia sai ki ka employment problem dei kata ki chimkhia kalong ba kalong ka ba mo kan nga tharai ta manga shusngo fikling personally mo langila em khamdum ki balang ki bakham he mo ban pen mi jong ifan gen iban long na kamanta ka capacity building for youth nang ta pede ka ban yarap ban krishan dam di fully ru at least kata percent mo yagi kena to ti yaki tu ki kena sambab identify pede kumno bangin link bar kini ki vocational training centers mo ke bala ban ai jing hikai ya ki tu ki kena samla halor ki skills ki ba pher but nandala dep kata kumno ngin shimi ki kena ki badon kam ki jing rap nak yang balang mo ban krishan ki
Di kata kalong ka jing yarap ka ba you can of course hab yang dei ka resources kan dei ban obla saturate pergi resources ka balang pergi namla ban le kata di kilak ban le kata kan yarap da shimtang ko masangut lagi kun jong ka balang ka sisnem kemot la yarap nei di ban yarap ki ban bu ki jaka job placement kan di kata pada kalong successful ada ka balang pada kala ban through advocacy mo and networking kan but ki we ki jaka trikam da ka sha ka lenti kan tinggal kata nak balang jingine kata ngut nak senut ni pak kan ngut kena mo pak has tak training kiri benar ki criteria beleng ni pak ki lab ndi ki wan ki economically backward ne lab ndi ki mo ki khon ki benar ki bilang kapa ne kumta tapi pak ki kena langi target tang ko masan ngut ru dak bangi taya bat kitu ki departments ne bat kitu ki NGOs mo te kumut ka balang ka siu kata percent te ka encourage ki kena fi kin yo kam yo jam tengah so kata ki bethamai kan kata kali through networking through advocacy tadi ki bertambah ke lek ke balang lagi NGOs ki laban le ki berit ki NGOs ha kan hon balang li bele ka balang li ke banong yap ka ba emret te bling lam longin bu ka target ki mata usnem ngin target armut shubo next year sangut nang tu shpongut te kemut ngin project bas shposnem ha ka shposnem kat ngut ngin laban ai kami kena ngim la aban le bro khot hene at least ki balong ha at start ki dei ngimla pi menta shubu pikan semang jingduk ngimla ban rat di khong geduk jingduk here dingi persang ban address ki issue jingduk at least ngila ban yarap ka tu kan ningot kin haja ka ban yap ki khna shispa ngut ki yap no tang lai phongut kumta kin idun ijing ke jing menta ka bakra wi lang ta tenga tri te kata ki bathamai ka baka balang kala ban le kin tenga try ka baka kongsan bahai ka diga ta ka networking ka advocacy nata ka training capacity building skill training ikena beli tang ki NGOs kin pa skill training beli ki balang kin pa Actually, ngatrai nak kumbe you benrap ke ibang MEBADA. Nakaleng jongka sinot hi kelari one page no ban create actually a structured human resources development cell ke. Kaban ba pi engage di professional si bikin penyak ya ketu em. Kenang ba kin nento gini kena samla ke. Kumba umane kata ke skill development, identification of skill first. Then ke skill development ni ki. Nang ta ke placement. Nang ta again ban link pre ki opportunities pre ki. Ngatrai kelade ke por bangin pet ya nomor bun sen ngi pet ta nakaliang jongka jingsumar mo health sector ngi pet education sector nakaliang jong sinak lale ya kata andai pet from human resources development point of view pre ngatrai kan ngimpat ai importance at all ke dikan menta bangi address be kan ka unemployment issue pre of the youth pre support pre ngi Jingiaphylliew ke ngi ti tenrai pada actually kesedang berana duk berkompen hep pensan iki kena jungi tia shabingin pen kot noi kene ka Jingiaphylliew ka jengi te ke ka khobor ka phidon na ka banta ki khon samla ki barang dan ha preng ka jingwat kam par komjor ki tu ki ban sanang yo ki kam ki jingki ki ladat tam ya ki badang pule ngasmo pa kadon kam ha ya ki no hikai bat ya ki mi pa lada kalong ka bala bakin pet ya ka sap bagi hun jengki kidon bat mde ban chu bu jubor ki ha kanu nu ka lain ka bagi mik bagi kwa mo hande di ban tip ken ki hun ha kanu hangnu ki ka sap ki mik bagi di ban kimli ban pressure ki hun kata nga so godong bakla bal ki mik bagi pressure wat ki no hikai ru kimli ban pressure ki kena ki di ban tip ai bagi kena ai kena unsan ha ka tu ka ha ka ding tip ku jung u mo ka ta sap ku jung u ka ba uble la ai u ne di kumbalong u jing thung ru keng hap tip keng hakanu ka mo khndo ngi thung tu jing thung nei la ban thung kulma unu ja jing thung hakanu ja khndo ti a bingin ai la tu khna un he hakata ken kan kasap ko jong u ti nang ta pede da ula he dang san pre u ne ka khna pre ki de klas thu pre ka bor prakhat jing ki pre kin tip ken hangno banwat ya ka lain bakin puli dikla pa se ka tu jing puli jing ki pre ki satip pre ken hangno bakin mo kina ban persang mo ba wan sam ka ban trishitom ban wat jing tip kanu ka avenue ka papli ka kum kasap ka jing ki nei ti halor ka tai binta kendit ngasmo ba kadon kama ba kita ki khna ki don kam ki bin ka support system ki mik pa ki ba ki no hikai ki bang ba sem ni ki counselors ne ki perlok ki balang ha ki belakam san teraka ka balang li ka don ka kenja ke wi kinja nomi set up jungki nang yalam
jong ki ba shampang ka balang ki ban ai kinja counseling ki kna am kata namang hadum tang sngo ba career counseling ki brewi ki le ki jong ki ba ai ki kin hon bre ka balang kam la ban don kom ki career counseling tik tu ki kna ki la am to career counseling cell jong ka balang ban kelin le kom no de to ti kabum kita dan ngi la bang ta ki la ban wat ki kam sarkar na ki la ban perkhat ki we pat ki kom wat kam ti nalo kata pre nga kuat ban I'm sempre ki kena samla pre ha ki balang ba pher ba mde bre ban shu ban trishto man puli ban omatang ka kam sarkar pre pila ban yeng la jong kijat tapi wa pinstom dal de mo di pha wat Jingmut pre ki we ki bla ju seng ya ki kam la jong kumno ki le mo di chaki jakanong kondong ki bun ki lat nei bagi la menteri kam la jong da ka bagi form ki SSG sang pila ban form ki kita ken ki kenon ki group ki la ban serap kami la jong nang ta bre ki la ban ki pun ki jaka ai jing kai jaka nong kondong ki ba ai training ko mi khaps new ki sna so ja nang ta bre ki carpentry mo ti menta wat menta ngi ke Don Bosco center ka ai training ya kini ki building nang ta bre kini ki kam kali ha ti ki ai training ti leche kito beautician ha nga pet stik jaka bang atri misas po mo kendro de kani wat tang kam khaps nyu tapi ba yo pesa ba long tu khna li training kendro banai ka kam khas nyu dang kam tang snat ka yet bat ka kan si mo au no ta yo nong pha ti long tu kom ita ken ti nga ka ai bang klinik lamang ai mensiem ba ya uba pas ka kedan ka behe ne uba na kidabo bon ba umla ban yo ban pendap jing puli mne ban do mensiem pila bantri kunu ka kam ngide bandon ka dignity of labor tang ba pentri stop dei ti ngide ban persang ban wat wi kam ki bakal kasap jong pi pat kilat bingiyo dingin set ngin sang ikam la jong ru ha isnong it hau jing bangidan ti sejak asor ko longum juri sejak asor le ki bon ki mo ka jing ka metangi kren jong pathai jong corporates tingin ong shukum no kina ki ba asor gla asot ho ibn le kum no dei di bawan chamai dan kren spangi ni kena ki baktre kini ki mene pi ong ki baktre kini service sector kan service sector ho dia po sorli tengah try ki avenues ki bundon kam bikin trishtom bikin wat ikilat mo kilik la don lupa kilat tip lupa ke bor ke long ke bor ban tip ya kata ke don mo kham suk kan kil makan teknologi ti ngatrai jadi kata ki baka kubo janga ke lombang ngin trishtom ho ngin wat ki kam sarkar ru henre amde om kan kot tang kam sarkar ngi tre ki kam la jong ru namar ba ki pun ki bre ki ba tre ki kam la jong de ki lala ban ai kam shi bun ba ki be pa ki bre hakisnong ki thago jong ki te ka bolong sha ka burom ya tu bre ken te bang nyekan tarang ni spang ki bre ki ba bun ki ba sedang dala di mo ngin ong sukum ki bre ki ba sharkai ki ba dala di marway bre ki serap ki companies ki ba pher ki ba kraw mo kumu Henry Ford for example ti ubri bona henry kat ketu la ban le ti ngatrai mni dem ngin ong shandat kam sarkar ti henry bingin wat ngin le hi dal diru in pan ngin rap ti ngide ban bam ka support system gen ti ka balang so ko way ka atiar ka balong support system ya ne ka khna la ka dong hajakan kondong ne sor ban ya rap ban te gen ban prat lenti gen ti la ka balang kala don lupa ka ya ka jingade ka bakhlan bat ki way bat ki stakeholders te kumut ki khana ki khon jaka balang te shekin phet kinwa jaka balang ken syata kasel ka don lupa ken te kata ken kan yara biki ba kani ka diga nakalang sarkar kini ki kam ki jam lom tamta bat kani bena te le kam la jong kini kita kini lat jing hikai ni ki school ajing hikai ni jaka jing hikai phi le kum tamta te kumo ngai phi menne la ka don te i thamai banga propose mo lagi kinja fund na ka menta ki tu ki bam kot kan kersan kata te kan long sha ka jing harap ken Tegi ai sedang kan, sedang sana na ikendit mo, na jingjao mo a single drop of water makes a mighty ocean ne, te ai sedang nang ta kan. Tinga syukur kan ban ai mensim ki kena samla mo apa palangi jongi ba kum ba keting jung blende ko ong ba kajing trishtom keron shibun kajing mentoy. Ba kajing trishtom ru ngide ban kiar na kajing long alia kan. Ti hakanu nu kam ka pitre la kam sarkane kam la jong. Trishtom long iba kut Jingmut but kay bangile ngide min kan ma bangi amri bangile ilding ilem taw blei burong ujung blei te bat kawai ka banga kwa ban ong bagi khon samna jingi kolong sungo bawa num le teneng
mangin siong manlek kum kita em lek kum yelade mo kum boleh la thau kerpang phi kum ta hi but hata ka jingle kum ta pin senang lap shu kisap ke balik si film jutep men syahidan pinang lap shu okay daga ba pipet yelade amde ben supet tentang syaba palak mamlak kejok kan ngasih song ta Naglan juga kan sigentin ni samla nga skwa ban kuntu pi pejela dia ke iba pi kwa jingin and ke iba wan ra eta ka jingso bahai pi what will bring happiness to you, be honest with that and kato hi kasa yelamanti pi but kawailu kwa ban wan ra happy ba pi ban solong trai kari lo jong if you see me plan solong trai kari lo jong ta mod ki khap ge bor kho you'll fill up the spaces tenga try kelas tu inga kajing iu jonga kalong ba ngidi ban su salong ya kajong kajong banala di ru pidi bandon pra kata jing lemba kajing yarap jonga lemba ko umsep jonga ya kata kajing salong hato nga teinum tei kini kajai beri lo jong disbo Tengile poish ka benta ka bukut jong kene ka program ka jongi menta ka si ka bakarpang na ka Good News TV ti hado bania syambiang sa sisien ublei un kerku ya pi BAROH